CCTV Lawan Rashapi daga Frank Motors Kajaka dekali ke Batamai jangka Tata Motors Halat ko ni Shnong Ringkat baka net foodish Ordan mapi Nginwan ramani Hakir dob yeng jongpi Da ki hajar ngot ki pai Riewngeit jangka balang Presbyterian hagas ngi ublei jangka shibhotrik uyayong arajar arpuar kilai shimata Jingïaseng jangka Jingïaseng Samla ka khasi Jaintia Presbyterian Assembly ka bashipho ka balalong nadu ka pratrik hadu ka shibhotrik ha ka Shnong Mustem ha ka Jingïaseng Mustem ya ka khtien ublei lai sam da Reverend Ke Pariat kat bah ka Jingïaseng no phai singi la sam ka khubon ka khtien ublei da Reverend IW Nongsit ubalong ru moderator jangka KJP Sinat Sepngi la pencong kuning ni Jingïaseng da ka Jingïaseng menta jong ki kenhon roi choir na ki balang bapher ki bakentop na ka Jingïaseng Samla balang that labo na ka balang saw kwan na ka balang mairang na ka standing choir jong ka KJP Sinat Sepngi na ka standing choir jong ka KJP Sinat Mingi bat na ka Jingïaseng Samla balang Mustem ka kubor lani ka phang le drong utrai jongi Jesus Christ sa Jerusalem kom Mustem ka jingle drum u Jesu sa Jerusalem kom Mustem ya ka balasim ya ka way na kidekat na ka gospel ka jong Lucas na ka lanong ka bakat tandai nyan pulit ladangin puli ka de kidekat nadu arko prahadu saupo Henry ka bangan puli ka ka por kalong tang na ka dekat kabalai pau kendai batik tin ki badon hagani kada khat ki ong komne uno ru ukeli yapi hato bale people like yau komne pin ong naba utrai udan kam yau naba utrai udan kam Yau kani ka benta ka mga puli na kani ka tinu blay kabangil laban siyam hi habaro ki sautli ki gospel haga gospel ki jong Matthias Marcos Lucas bat Uyanis lato sa pang kata ka benta ka jingle drong ka jong try jong Jesus Christ sa Jerusalem lani sakan nongba Jerusalem kum Mustem bat kani kadei kabalajia kabangilaban ong sita Yosua bau prai Jisu jungi on sa narpna kalong namar kata kasni sa kan mau bagani kasni kabangilaban ong kadei kasni kabakrau tam Kabau try Jisu jungi uladep yo ilupa uladep tep lupa ya ka kaban saja ya ka jing ka jang u bade ka kabaun sadeban syaru uladep tep lupa namar bau dei u konu ble bar u deiru hi u ble bad halo juga takan nong rim utrai jungi Jesus Christ abo wan super teipat wan ban penjat ya ka baro ya kumbala toru hagak tin ka jong ble Utrai jungi Jesus Christ ringkat balaki jong ki senran ki jong u habau la poi hagatu ka jaka ka baki ong ka bet lani kata ka bat ka Bethania ka Shnong Bethania ka badon hajanu tau lom ubaki jikhat lom ki odep bat hagani ka Shnong habau la poi hagani ka jantong ka Shnong Bethania ka dei ka Shnong ka badon sapang ni Now tau lum ki oleh bat kani ka Shnong kalong ka bom de jingai ru na kanong ba Jerusalem layak tu yangi baka jingai jongka kalong tangkum ba lai kilometer tinis ngok tu makata ka de ka jaka ka bom de jingai bat hakata ka lenti na Bethania Kadai ban yakru ya kata kalenti kabade ban poi sa Jerusalem lingba ka Shnong Jericho ka Bethania kalong ka Shnong ko prai jungi Jesus Christ
ui ban usngau tenat usngau kemen ban ujuje ya karu ban jusamit hagani jaka habau let jingle nagawai ke jaka sagawai ke jaka bat namar bagi don ki jingja ki bala pensa jingkan mau hagata ka jing ki dong try jungi Jesus bat kata kade hagani ka Shnong betania bagi kan mau bala pen empat yau tola saros upara juga mari baka marta badai hagani ka Shnong betania ru bau try jungi Jesus la penkia yau tau Simon ubapang yang tori nangta ikan mau badai hagani ka Shnong ru baka mari bat agabala pensle yau try jungi Jesus daga jing sle agaba koridor tam agaba bakata gade gadabi alabastar badai hagani ka Shnong namar kata kalalong ka Shnong ka pensa jengken mau yau try jungi Jesus
Jingïaseng udang yo tia dengar. Hop deng Jingïaseng udang yo tia dengar. Gandit ulah hop ya dia ya ya. Nadulai malah. Gensat ram ram shikram. Hamadan utiaya Uticus, Uticus, Malay Kunin Kusamla, Shano Kunin. What goes that be, mensing kadang sa haru. What goes like he?